khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills ha ryngkat ka HYC Nongstoiñ Circle ki la pynpaw ka jingsngewdiaw kaba jur ïa ka lawei ki khun samla ka thaiñ bad ka district namar ka jingnang jyllei ki kam khaïi bad dih drugs katba nang mih ki sngi. Halor kane ka phang, ha ka 21 tarik u Jymmang 2024, ka HYC ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills bad aiti ruh ha u ïa ka dorkhas, ha kaba ha kane ka dorkhas ki la pynpaw ba tang ha kine ki ar taïew ka HYC ka la mih shakhmat ban khynra ïa ka ïew Nongstoiñ, ha kaba ka la lap lajan 20 ngut ki nongdih drug. Shuh shuh ki la pynpaw ruh ba ha ka jingkhynra ka HYC ka la lap ruh ba ki don kiba die ïa u drug, ki rah khyndiat khyndiat, bad kane ka la nang pynsyier mynsiem ïa ki paidbah namar haba jyllei kine ki kam ka jingtuh ruh ka jur bha. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ba ïa ki briew kiba la ïoh kem la aiti ha ki pulit bad ruh la thang ïa u drug katba ïoh. Bad kumta ka seng ka la kyntu lem ruh ïa ki khynnah samla ba kin kylla noh ka jingim kaba thymmai, bad ha kajuh ka por ka la maham ruh ïa kine ki khynnah samla ba kin ym pynjot ïa kiwei pat ki jingim jong ki khynnah samla. Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC West Khasi Hills District, ha ryngkat bad HYC Nongstoiñ Circle, mynta ka sngi nga la ïoh ban ïakynduh ïa i Saheb Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District. Hadien ba na ka liang jong ngi ka seng ngi la leit khynra drug katto katne ki jaka hapoh West Khasi Hills District, khamtam hapoh Nongstoiñ bad kiwei de ki jaka. Te ngi i ïa ka jingjyllei jong ki jingnang roi, kat khamtam ki nongdih bad nongdih drug ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi wan ha kane ka por ban, ha kajuh ka por ngi la ïakynduh DC, ha kajuh ka por don lang i SP jong ka West Khasi Hills District. Na ka liang jong ngi ngi la ïakren ruh ïa ka, namar ngi i ba ka jingtlot jong ka Anti Narcotic Task Force, ANT jong ka sorkar ka jong ngi, khamtam jong ka West Khasi Hills District. Na ka liang jong ngi ngi la ïakren ba kham kin pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane khnang ba kan ïoh kine ki nongdih drug kin ym kharoi na kawei ka por sha kawei pat. Kata ka dei ka bynta kaba ngi ïakren nyngkong. Nangta sa kaba ar ruh ngi la ïakren, kum u khlieh jong ka district ba khamtam lada ngi i kane ka them ïew Nongstoiñ ka la long shisha ka jaka kaba la ijli haduh katta katta, ka jingkynrei ki nongdih drug, ka jingkynrei jong ki nongdih kiad, kumjuh ruh kiwei ki kam jakhlia kiba don hangne hapoh them ïew Nongstoiñ. Te na ka liang jong ngi la ïakren ki don kito ki ïing ki bym da pyndonkam mano mano, ki ïing bajot, ki la long shisha pynban ki ktem khalai, ki ktem ki kam awria ha kato ka por. Te na ka liang jong ngi kyrpad ïa u DC ba un kren bad u Syiem jong ka Hima Nongstoiñ la kumno kumno dei ban pynpra noh ïa kito ki ïing kiba don hapoh jong ka ïew. Kata ka dei ka bynta kaba ar. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi ngi la ïakren na ka liang jong ka seng haba dei ka jingshah teh shah khum jong ki nongdih drug. Ngi i ba ym tang ka jingshah teh shah khum jong ki nongdih drug, hynrei ka la pynshah teh shah khum ruh, pynlong mraw ruh ïa ki kmie ki kpa bapli kiba wan na ka longïing longsem kaba duk. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakren ïa u DC, ka thong jong ka HYC West Khasi Hills ka long ym tang ba ngim isih ïa ki nongdih drug, hynrei ngi kwah ïa ki ba kin phai pat ïa lynti ba beit ba pliah kumba ki ïaid baroh shi katta. Te ka jingkwah jong ngi ïa u DC ka long ba ngi i ba hapoh jong ka West Khasi Hills kam pat don kano kano ka rehab center. Te kumta ngi kyrpad ïa u DC la kumno kumno dei ban don ka rehab center namar kane. Te na ka liang u DC u la ong ba, oi, haduh mynta u DC ruh u kwah ba mano mano na ki NGO lane na ki kynjah balang ba kiwei ki dei kiba don ïa ka thong ban wanrah ka jingkylla dur da kaba buh ïa ki rehab center, ki lah ban kynduh ïa u bad na ka liang jong u lah ban ïarap lem ban pynkren ïa ka state ban pynïoh fund namar jong ki. Kata ka dei ka bynta kaba ngi ïakren. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi, ka jingïakren ka jong ngi namar ngi i ba ka sorkar kumba ka leh ïa ka Mawlai Town Dorbar da kaba ïarap ban bei tyngka, ki lah ban, lada don ki town dorbar lane kino kino kynjah dorbar shnong ruh ki ban leh kane, kyrpad DC un ïarap lem. Te na ka liang DC u la kular ba un sa ïarap lem ïa kane ban pyllait noh na kane ka jinglong mraw ïa ki samla jong ngi kiba don hapoh ka dong thaiñ. Te ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ngi i ba ka sorkar jylla jong ngi ka shu peit na jngai ïa kane ka jingjyllei jong ki kam drug hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ym tang kaba ki peit, hynrei ngi i ba ki la long kumba la ong ha kawei na pdeng ki jingïathuhkhana ha ka Baibl ba kita ki nong Samaria babha. Kaba lyngba ka ktien ka jong U Blei Lukas ngi lah ban shem 10:25, kaba kren shaphang ba uta u nong Samaria uba leit sha Jerikho, na Jerusalem Jerikho, u la shah shoh bad shah tuh. Hynrei ki nong, ki la wan hangta, ki Lebi, ki la wan hangta, ki lyngdoh, kim shym la ïarap ïa u. Hynrei lait noh tang u nong Samaria u ïarap ïa u. Ngi sngew ba kane ka sorkar ka jong ngi ruh ka la long kum ki Lebi, ka long kum ki lyngdoh, ba kim shym la phai khmat lem na bynta kane ka kam drok. Kumta ngi wan hangne ban kyrpad ïa u DC un ïarap lem na bynta ban phai khmat lem ïa ki samla kiba la shah teh shah khum ha u drok. Kumjuh ruh ngi la wan ban kyrpad ïa ka bynta, kawei pat ka bynta ka long ba ngi kyrpad ïa u DC, ngi i lyngba ka jingdon lang ka jong SP, ngi kyrpad ïa u SP, ngi i ba ki nongdie dukan ha Ïew Nongstoiñ tang mar ïa sdang kem dum kim nud shuh ban shong ki dukan ha Ïew Nongstoiñ. Kumta na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa u ba la kumno kumno SP u dei ban phah patrolling, la kumno kumno u dei ban don naduh ka por 4 baje bad ha ka por, haduh ka por 8 baje janmiet ban ïada lem ban pynshngaiñ ïa ka Ïew Nongstoiñ. Te na ka liang jong u SP u la kular khmat jong ngi ba un buh. Te ngi ong la kumno kumno dei ban buh license ha shi taïew, hynrei na ka liang u SP u la kular ba u lah ban leh ïa kane wat man ka sngi ruh. Te ngi kyrmen ba kane kan urlong kane ka jingdawa ka jingïakren ka jong ngi. Bad kawei de ka bynta kaba khadduh ba ngi ïakren ha kane ka por ka long ba ngi i ba ki bar jylla ki dkhot jong ngi, ngi don kylleng kylleng ki unit, ngi don kylleng kylleng, la dei ha ki border, la dei hangno hangno, ki dkhot jong HYC ki don. Kumta ngi ïohi ba ka jingjyllei jong ki nongdie dukan, die dawai be-aiñ hapoh jong ka jylla ka jong ngi, khamtam ha West, kine border, kum ka nuksa, la ka dei ha Ïew Langpih, la ka dei ha Ïew Shallang, la ka dei ha Ïew Shnong kum ha Langja, Thawïar, bad ki Tonghor, bad kiwei kiwei ki dei, ngi i ba ki nongdie dawai ki shu wan beit kum wan die jingbam. Te kane kan buh jingma namar ngi ïoh jingtip ruh ba ki dkhot jong ngi la bud dien ba kine ki die ruh ïa ki dawai kiba ïasyriem bad drok. Te na ka liang jong ngi kyrpad ïa u DC ba un ïarap ban leh ei na bynta kane, te ka jingdon ryngkat jong SP te ki ong ba ïa kane kin sa shim khia bad kin sa leh ïa kane ka kam. Namar ngi i kum ha Shallang lei la bun ki dukan die dawai ban ïa ki dukan die jingbam. Te kata ngi kyrpad ïa u DC ba un dei ban leh shim khia na bynta kane, na bynta ka jingbha jong ka dong ka thaiñ. Ngi da kyrmen ba u DC lyngba ka jingïa discuss ka jong ngi kumba shi kynta tam, ngi kyrmen ba lyngba kane ka jingïakynduh jong ngi kan wanrah ïa ka jingsngew shngaiñ ïa ka ri bad jaitbynriew, khamtam ïa ka West Khasi Hills District. Kata ka dei ka jingkynduh jong ngi. Ngi kyrpad ïa ki paidbah, ngim dei ban ap tang ïa ki police department, ngim dei ban ap tang ïa ki seng bhalang. Hynrei ka dei ka kamram ka jong ngi ban ym kharoi ka jinglong jingman lyngba ka jingdih jong drok. Ngi dei ban don ïa ka jingïatreilang ka jong ngi. Ki paidbah ki dei ban ïathuh ïa ngi, ki dei ban ïathuh ïa police department ha kano kano ka por. Ngi la ong ruh ïa ki police department kumba ki ju thoh ha ki jingthoh jong ki ba call ïa ngi 24 kynta ngin don ryngkat bad ki paidbah. Te ngi kyrpad ïa ki police department ba lada ngi call ha kano kano por, lada ki paidbah ki call ha kano kano por, ki dei ban shim khia, ki dei ban ïarap khnang ban wanrah ïa ka jingsngew shngaiñ ïa kane ka dong ka thaiñ.